Ka kam kaba phylla kaba U Blei u la leh na ka bynta i Bah Ardent. Wat la ar sngi shimet u la shah thngan. Hynrei wat la katta ruh ym shym la don jingtlot ei ei ha ka met jong u. U khlaiñ u bit u biang kumba u la long ha ki sngi kiba la dep. Hato lada ma nga ma phi ngin shah thngan wat tang 12 kynta ruh, katno ka met ka phad ka tlot lane thngan? Ñiar eh ban shem ïa u briew kum u Bah Ardent, uba khlaiñ bad mynsiem, khlaiñ bad met, khlaiñ bad bor jabieng, khlaiñ bad ka jingïeit ka jong u ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane ka miet kaba ar, wat hapdeng ka miet synñia, hynrei kaba phylla ka long, wat ki longkmie kiba rah bad ki khunlung ki wan ban ai ïa ka jingkhublei ïa u Bah Ardent. Ki khunlung haba ïoh ki khublei bad u Bah Ardent, ki kmen, ki phuhmut, ki phuhmat. Kane ka pyni shai wat ki khunlung ruh ki don ka jingsngewthuh na ka bynta ka jingïeit jaitbynriew u Bah Ardent. Wat hapdeng ka jingthngan jong ka met, khlem don kano kano ka jingthait lane jingjrem. Hynrei u ïai ban shu ïeng ha i ïing dara ba la pynshna kyrpang na ka bynta jong u Bah Ardent. I ïeng bad khublei ïa ki paidbah kat shaba ki wan. Wat ha ka miet kaba shiteng synñia, tuid bad dap ki paidbah ban wan ai ïa ka jingkhublei kti ïa i Bah Ardent ha ka jaka kaba ma u u la shah thngan hajan Secretariat. Ha u pyrkhat ko ki jaitbynriew kiba shu ïohsngew lane shu ïohi ïa kane ka jingleh ka jong u, kumno phi sngew? Sa ai ïa ki comments ki jong phi. Hato kane ka jingleh jong u Bah Ardent ka lah mo ban pynurlong ïa kaei kaba ma u u mut, ïa kaei kaba ma u u thmu? Ka jingshah thngan ka jong u ka lah mo ban pynsngew lane pynktah ïa ki bor jong ka sorkar? Hynrei katkum ka jingsngewthuh ka jong nga, i Bah Ardent i kloi ban aiti wat ïa la ka jong ka jingim ruh na ka bynta kaba ma u u kwah ban dawa ïa ka Rocksar system bad ka reservation policy na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim lah ban len ïa kata ba u don ka mynsiem ïeit ri haduh katta katta. Da la ki jong ki khmat nga ïohi ïa ka jingtuid jong ki paidbah ban ai ka jingkyrshan bad ka jingkhublei kti. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki video.